Ini aku boleh fi barok badan hakni ka por himni but kumjuru fi ba snap ikani ka Bible study number YouTube channel jong ka balang tengi puli menta ya ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat new ngila da puli hadu ka khot ka bakhat saw kani kalenong ka bakhat new kum ka jing pen kan mau ka dei ka jing duai ka jong try su hakitu ki kenta jong ka miet Shua ba an sakam yu bat tian bishar yu bat hakasngi ka babut pan ban basak nar pna yu te kani ka jing duai ka jong ka dei kal nong ba khan nyu phin da pet kal nong ba khat phra ka sedang da ka baong habba ujisu ulala krani kini ke hei kini kitian ulalit no damba kisenran jung sisilang kawa duit keran siya kabala don ka kaper hakabaw ularung mau bat kisenran jung tikum tatatal lai thu ne bala dino yu do Juda Iskariot tega heading jung katugol no makhat phra ko ong kabakem yu Jisu tede kani ka no makhat nyu pan kabala sikadai ke jing duai ka bakhadu ke jong try Jisu kat kumki records bangila ban naga Bible kani kadai si ka hajan tat ban sakamiu hoi ka tu wei ka record padu Matthias but the kiwi ginong talk gospel ru kadai hi shwa bon sakamiu kata kadai hakabra tho baulit ban duai mo te hakani kal nom khan nyo ngi i ke jing duai ke de ke bajrong bha ting dang puli gini khatsau tu li khon but ke de sha ke jing duai ke ba try Jisu kwa ban duai kham jliu khampura ban karpat yu pa sepang na lani na ka banta jong kisenran ki jong na ka banta jong kituru ki ban sapdiang yu daga jingilap jong kisenran jong pateng la pateng te tungi ni duai kukpa jengi bahabneng ngengu ime ba ngila yo pat kanikalan bangin penlongi ni Bible study ngengu ime try ba melayalam ingi ni jing puli ka tin ka jong me hagni Bible study ka bukum ka balang ni yo na ka wei ka tayo si ka wei but sasin try habang ye pusan ye ka tin jome ye gani ka banta ka ba try Jisu ula duai ka jing duai ka ba la kham jrong ka jong ka balong ru ka jing duai ka ba open khre ye gisenran ukarpa na khaman ukpa na ka banta jongki shwa bon sadei ban litno atat na ka pathai shwa ba an sakam yu but san phna yu bada trying ni aingo me ba mela aingi ye jing sempang katukat ni rito nang pen play ye jing mat jim khat ke jongi ke dono jongi beginang su thu sisu ye ke jing kodor jongi ni ki jing kerpat ki jong try Jisu khamat jome bangiru ngin laban but ye ke nuksa jong ke jing duai ke jong Train magta ni ka porut isnai ban kerkhu ingi kat banginang beteng ban puli ye gini ki dukhon ki badang sa jong kani kalenong bangin da yo try ye ka jing tei shu ye ka jing dei jungi bat me bangin khamjan sheme bada try ngin su thuru ye ka jing duai ka ba me mesngobha ban pediang ban jubam kumba mela pediang ye ka jing duai ki jong try Jisu to sngo ko pa gini ki jingkar pat ki jongi to da map ki pop ki rengkang mesam hangi ni pa ni kini kateng Jesus Christ amen te hakani ka khot ka bakhat saw ki mangila puri khaddu hang to tra Jisu ong gitu ki kentien wong ya kata ka ktien jome ngal IT haki kata ka pathai te kala syun ni ki na bakimlong na ka jong ka pathai lemne ngangamlong na ka jong ka pathai
Te utrai Jesu la ong hakitu kitu khat ki baswa ke jing duai ju baki long kini ki senran ju ki dei ki jong ki dei ki jong kpa bo kpa ul ai hu te namar baki dei ki jong kumta kim dei shu ki jong ka perthai te kisah ka perthai ki ki kisah ki perthai ndre kim dei shu ki jong ka perthai to tingile kran khandiat chphangani ka jimut jong ka khtian perthai te kani ka perthai ka dei kata ka bom kamut tang ye ka ba ka jakasa jungi ha kani ka stra khando ka thau ya kita ki jing hikai ki jong ka ye ki ei ki ba ka i maka kata ka system ka bangi ong ka perthai ba ka bible ko ong ka perthai te haktin gri kita ong ka cosmos te ngimekran sefang ka balong kum physical kum ka jaka ka putalani ki kan jakasa ka jungi ngikran sefang ka jinglong jong ki rukom im ka perthai ka ik ba ki briu ki abut hakani ka perthai ka bam dei bat kata ka bau blai utmu kata ka dei ka perthai te hang tu lo ong khat sau ba kata ka perthai kala syun ki na ba kimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong na ka jong ka perthai mo bolong utrai jong ki umlong na ka jong ka perthai te maki ki badai ki nong buat jong ru kimlong na ka jong perthai te kani ka yarap yang ai firu ban kan mau ba ngiru ki bala buat yu trai Jesu ki bala rai ban buat yu hakajing im jongi ban long kinong buat jung da ka jinget ka jongi yu na do bo lapen emingi lapen ulakta ingi lapen kendo bangin kala ka bomot na ki pop bangin kwa syu bani dan benta bat ki kam jong ka jingdom ka badan ka ni perthai te ban bangi langit ula ai hingi ka bor ban long ki khonu blai bakum ta ngin buat yu ngin sakri yu ngin kongo i jing kai jung tikata ka dei ka bola khot yangi tibat ni sngoto ni bo try Jesu uduai na ka banta kita ki buat yu nomor balai ni ong ulong try jongi mo ulong wong kini ki kinong buat jonga ki para jonga to te ka khot ka bakhat san par wong uduai ngamot ya kata ka ktien jome ngal IT haki kata ka perthai te kala syun ki na bakimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong oto ka dik khat san sorry kran ni khat ka ba khat san mo mentan nga puli khat sau ngam duai ba men sim no ki na kata ka perthai hnrei ba men sumari ki nau baman to kani ka ba ong ni nau baman kadon ka jingmut hang ni ka ba thau ye ka jing sniuru mo ye ka jing baman habo try su hikai ye ka jing duai try mo wong kum no hakawai ni kitu ki kentin long kawai na ki jingkerpat haka jing duai try nyong kitu ki kentin ki ong kum no ban sumaringi nakaba sniu mo lani ka hajing sya ka kentin ka ba tenrai ka dei ka mut nakaba baman mo te ka thau bro arhi ka wei ka long no baman namar ka baman kami na ubaman lani usitan mo te hoi ki don ki ba ong ba na ka kentin tenrai ka kham thau na ka ba sniu tenrai kala bandai ru nau tau basniu tu de baman te hamba uduai kumta kamut uduai namenta ka jing ada jong kini ki bobot yu wongam duai ba men simno yaki na ka penta na ka ta ka perthai ndrei men sumari ki nau baman
ban na ka baman borok ka punmi baman mo la men sim kata tikani kejing duai jong tra Yesu kalong ka bapla balai namar ba haga jing perkhat jung ki brio te habang ila yo ya kejing dei badu blai ila yo ya kejing suk bola ai ngi na do bola pen emi haga jing sha mkwa ban lej biang sha kata ka ba hab ban ya kendu ya ka basniu hak percaya dia kendu emi ka basniu te hadin bola semingi na ka percaya ka manong usemingi na ka percaya ban pen emi ban ahangi ka hok ban long ki khunu blai ban sai khoi ngi ni ki pop jungi te semingi ban ras na ningi se beneng umong ni ba tu ilam no iki se beneng nambat nga ban pelaj iki na ka percaya ru ong pun ban baki de ban dan haka percaya wong ngam duai ba mensim no iki na kata ka percaya kamut ba wong ngam duai ba ublay un pelat no iki na kani percaya kin no sebeneng ndrei kamut ba kin sa ha ka percaya bara ba kisa ka percaya kinya kan do ye jing sneo jo ka percaya ye ka jing bamman jo ka percaya to kurpan pan ha ka bede bat kata ba ublay un sumariki te ka jing duai ka bangi duai ka jing duai trairu ka thausta ritu sumaringi naga basniu te ka dan hi ka jing kemanong no kerkom bu kentin jung gitu ki ba bu heading ya ka bible ki por ki banadu ndai mo ha ka por how Matthias lenong ban riu khot ba khandai hang tu shwa jung tu khot ka jing kerpa jung ki senran kalong tu hikai ngi banduai lani hakiwi gospel mo te kedai ke jing hikai ke jong tra Yesu yang ke senran bat yang iru ki babut yu kumno ngin duai te ke jing sha kedai ke jing duai jongi ka bau hikai u try tang bala shu on kot ke jing duai try ndek ka ni kam dei ke jing duai jong tra Yesu mar haki jing kerpat na menta jongi dan ring ila siong no ke jing duai try la se ban ong kot ring ka tho ya ke jing duai ka bo hikai try ngi ban duai ka bo duai la de ke jing duai try te ka de ke ni ka ba ni pulih ka no ba khan nyo ke ni te ka de sisa ka de hok sisa ka ni ke jing duai try te kam dei tang ka ni ho ni hakiwei pat ki gospel bad hagani ke gospel ngilap bun ki jakaru hakabau leto bu tra Yesu udwai hakapor shua bu un penmi pat yula seras ni ki bayam udwai ukran si kentien ar kentien hau kapa mo hakapor shua bu un sam ye un besai gitu ki san hajar ngut ki brio tang daki santli ki pu bat arli ki dok ha u aingo yo kapa ni kamut udwai kita kidai ki mangilap ke gospel bro sautli ki por ki bo duai utra Yesu te ki ba kham jarong ni ki jing duai bro de kane ka bo duai shwa bo unsa lenno na kane ka pathai kat bo dang dan ka pathai ka de kane ka ba banau no ka ba record dan rei ka ba kham jarong kala ban dan tang ka ba kham record da kinong tho gospel namar ki dan ki por bo utra Yesu le marwai salum ban duai ni puli gospel Lukas Matthias boleh selum banduai bro simit mo te hatu kapua tu le marwai te ki khamio ban rekon dan rekene ke jing duai udwai ke jing yo sngo ki senran ta kadau yo ni suyo ban record ni ke jing duai te hakitu ki jing duai ki bo duai tra Yesu slam ba kham slam bani kan ni mar bro simit te ni song tho hi ke bo kurpat no kurpat tang ba nim tip i details kan kurpat ne sino kurpat na benta ki senran kurpat na ka benta ke jing penim mi ki brio ki ba u un salit ban ye kendo ban hikai ban pen khia kurpat ye ka bor no kurpat ban pen khia i ki brio kurpat no kurpat ye ka bor ban pendep ye ka kam ka bo lai tiu kurpat ngila ban sumut dur mengi kita mo
Kawai ke jing duai try Jesu ke dei shua ba un jiet iki khat arngut ki senran benlong ki apostol hakatu ka por ula duai bro simit kamut la se ka bakham bon ka bo duai ka long bo un ukpa ubah beneng un pensai u yanu bo un jiet benlong ki apostol nang tahu saja tenri de ka ni ka jing duai ka bakham jrong ya ka bala record ru dau Yohanes bala se hakata ka por udon hajan bha por bo duai try Jesu hak keper get samanine hakano kono ke cakang ngamla ban ong thik kade hak keper get samanine kala ban ko ke cakap bo duai ni ke duai mo tarte tam kala ban dei nomor ba ketu jing duai bo tho Matius kal nong bar funriu dala dep nang to kisawan kamiu Judas Iskariot sediu kani ru ndadap kani ke jing duai kiwan ban kamiu tenri ka tho Matius uyo sngo ye jing duai try Jesu ba lada kalong ka ba la bo ku paun weng no ye kani ka khuri no kuma duai nam tai la di ka por te hni ru duai nam tai la di tenri duai bo blai un penan buram yu da kata ka buram ye ka ba ula don ba du blai ba du pa shua ban penlong ye ka pathai te menta pat ke jing duai jung ka ni ka kham sidin ka babon ka de duai ni menta ki senran te hakani ka jing ka dukhat bakhat san o ngam duai ba men simno iki na kata ka pathai duai Jesu tip ha bakin se kendo ya ki jing sibul te kai ka dau tharai ba ong ngam duai ba men simno iki na kani ka pathai ngasai ni su thoi ka kai ka dau namar ba try Jesu selit no tenre kamanu blai ka long bo i ya ka perthai kamanu e je bro ki brio ki badan kani ka sta khando ukwa mo bro kin yo sngo yo try Jesu kin yo sngo i phang ju bat kin yo ro ban rai ban priang yu ban nget hu tiu try Jesu ni no temano pat ban yo tho i ki wei si phang Jesu hakajing ibet kajing start kajing blai uibet bakita ki balanget ho Jesu de maki ki ban phla yo Jesu takadau try Jesu shwa bon kiu sabeneng daula dep mi pan uong ki senran bakin hikai kin yelap kin pen baptis mo arlai jakau ong ha gospel Matius gospel Markus gospel Lukas kam ki apostol ru kalau nong banding kong, wong pin play nga, pin long kisaki junga, ha Jerusalem, ha Judea, Samaria, but saki bukut kepercayai. Banai namar kadai kaman jung pa, baki bangai ho Jesu, maki kan beteng ban yathu ya kepercayai si phang jung. Takadau ba ublay pun sa ingi ni kepercayai, mano bala kelah kebumut bala yo mat you try Jesu. Hagajing siya ka baki khamsul komen kalong banyol ina sebeneng balai nomor kuat sebenarnya dengan percaya kuat no kita jing komen juga beneng mo riu blai pan umman bangin litno kumto kuat ingi bangin pendap ialah ka jong ka benta te pol nda ka daw song yang ngaban yap kalong kejing mentoy balai ialah di simat te poi sebeneng nyap nda uyam te kemut poi sebeneng lain ni kejing bro ialah dia umat iki jeng bakrau sya don kapor bagi sempat you pol haduk sauhau tri kumasya sempat try Jesu don kipor ki ba uhab yala iki marat khlau don kipor bagi pen mensau you ki set bendi you ki syok you ki insult you life hujat ki kena you ki bomdai tu nu brio te banade da kabor brio te num kwa syo ban dang sya iki ni ki jeng kat kini dang la badan nak sebeneng nomor ke jing penem la tikna ublei ulama ublei ula pentikna ka donot ba ula tingkhon yu takadau ong yang ngaban nyap kalong ke jing mentoy teladang ngadang dei ban em kani kesla kando ngeim nam tau Chris kai ke jing em tau Chris ban sakhi yo Chris hapdeng ki parbrio kemud ban iet ye kepercayai kemau try Jesu iet walada kepercayai ken ye kendo ye jing sneu ken hab ye le ye kau jing baman je kepercayai
ndai bakin isi ka perthai kamanu blai kalomba kirukin ie ka perthai kumbo blai ula ie ka perthai kumbo try Jisu ie ka perthai bakirukin ie ka perthai ndai ki jing kai jongka riban ie ya ki brio ki mensim bakodor jong ka perthai bakin nyo ya ka jing penim Tiga kadai kadau boleh ba lapan sa ingi kani keselak ndo. Tiga teng kadon kejing yele ba kani kejing dan kipor bagi kestan ki angin de non tang para kestan tang si Jakarta khamstan para mengi mo. Mereka kata amde te kamanu boleh. Hoi ngi de ban kendo para mengi nakapor si kapor. Dangile kendo boleh kwa ingi bangin dan biang pedeng kepercayaan banyaki excited lem bat ki wei pat ki parabrio perthai khnang ba nginyo banyathu ye ka jing e blai tagadau try Jisu ong haka hakalong basan Matius mo dola de ong ye gitu ki jing kular ye gitu ki banlong ki nong yo patang ka himau blai na bajong ki long ka himau blai ong kumno ong phi long kamlo jang perthai Tiha kamlo haba penon kamya ka hapor bo bamja lani haba set jingta kamlo ka ban ngam tu po ka ja lani ka jenta khnang ba kan penbang ya ka bam dela kamlo ka sa si jaka ka bam ka sa blan kamlo pan si jaka ka pen thang tang iladi tekata ka de ka jing mangi ya ki ba ula jet banlong ki mlu ka perthai ladang ni si dan tang para mangi long thek kum tu kamlu ka ba khlember ublai te ula de ber tambangi pan kum ki mlu ki baim ni ku aban yelum si jaka de kamut ka perthai kamyo ya ka jing pen ubi ka jing pen bang jong kamlu te kamut ke percaya kamyo ya kejing ya kata kejing keman kejing sup kejing penim kejing siuspa kejing penkesan keban de banyo no prajisu lada mangi ni sedon betang sijaka ngim ya khle bat ki parabrio ban yathu iki sifang kejing e ublai mdai bang ya khle bat ki parabrio ban penkelaniam dakinu kinu ki buit Nring ya khlai bagi para brio banyak tu iki pet nga te ngala mat yu Jisu bat ula pen im nga ula ai nga ke jing im ka badan jing mut daki jing ki kam bah jung iru bangi pen pau kumta baki wei pat ru ki bawat ya ke jing sisa ki bawat yu blai bu sisa baki ru kinyo itu lam yu tra Jisu te hakani ka perthai hap tri dalam apa yang benang te raja than ketika jaga song than seasonong Hebrew nong tho jong seasonong Hebrew ong ba ngi ya gin sapoi si kata kajing ja than jong ke sngi ke banyo dan rei ngi hap bantri te bangi don ke perthai bangi hap bantri dan pat kajing don kam jengi kai banginyo ikabor bantri diu try Jisu duai nam taki ki udwai banginyo ikabor haperthai nginya kendo jing pensoi brio baong ba ngate ngami kendo jing pensoi te kadan jing pher dan mano ru bolat jing pensoi ladau khun jong bleu hab ya kendo jing pensoi kanu tam mangi lei batang ki brio hambi kendo ki jing pensoi bangi sutho ila de bangilong ki batlot kata-kata banyele ila de ki jing pensoi tenrei habu dan mau un ai kata ki jing ai jung bangi ngin job ki jing pensoi te kanani kata ka bor bangin job ki jing pensoi tikidon kini ki bahem kendo perthai kajing sa sitom hak perthai kidon ki jing sa sitom kum ki kestan ki ba bonjat mo hoi kidon ki jing sa sitom bolong ba sa pen sitom be ka met jungi sa syok sa bom sa ai ka bolong ki ba bon ki jaka
hakaleng ke perthai hagi ri hak khamtam hagi bagi bor sensyar ki khang persya ban longstan lani ban yathu isfang jisu te kisha kem kisha set bendi kisha tian bishar teng da gajing sakhi lamler bat kisha penstom dan ki bayap ru ki bau bleu ibit bakin syayap kum ki martar tin mdai baki ko ayam dan pat ki badan kono ke jingile te ki perkhat bit tang men yo yam kata kam dei kata Kristan ko abenim ten rei lada kata ke jing im kum Kristan ka dawa pat hadu put ba hap sya ke jing yam lada ble ibit kum ta te ki dan ki bayi kendo kata ten rei haba ya kendo i ke jing pensitom ben kai ka bor ka bari bo Kristan dan ban job i kita ke jing pensitom ben ban la ban sya ki kadai kejing kemen kadon ke subjek ke bangila ayo ke balang sua ke bedai sifang kejing kemen kadai kini kejing kemen ke bangiyo anu trai Jesu ke penla ingi ban yesya pedeng kejing penstom ben te kat banang poi kisni lek hamadian kenang jur ha kita kisni ke bon sensyar murat klau te lada dei kapor bulami murat klau la sedang ki bakham serkai sio ki jing penstom ben kata ki por jong ka jingjen jarba ki bompat judan menno ruah perthai bat num dan ke bakum kata hadien jong hadien te khtin pharang ki ong ka tribulation te ka ke bor jong Kristan ban job ikata ka de ke jingkemen ke jong try habangi don po jongi ke jingkemen jong try ngila mansya kanuksa upol badu silas hapo yang bendi lakhom la te eki la sila syo la penstom lai fujat nreki kidon gajing kemen utrai bakim yo snoi kita kijing syo kijing penstom kirwai penman da gajing kemen kiro utrai te gajing kemen jungki kadai ka borba tinang ta kadanru kata kajing sngo bom suk dan dengan perthai haba dang sumba dang khamla bom dan akan ke perthai nomor balai kadon ka kajing aram banong no mo dan re habadan ke perthai kiwi kijing tawa ki bon ningi kum ki brio dangila khlat akan ke perthai te ladan hakahima jong balai te lalong de kumoi kamet rom dan jing pangsu layo de kamet bathamai ke bomput su nri mentangi dang pongi kamet kebaya kendu i kijing pang kijing kro ki babun rukom kidon kijing pang ki batendung yangi hakadono jungi haka jingmat jing perkhat jungi hakijing ade jungi moman kesni bad ki para brio ni kendu i kita tenri ni habdan ni bangin beteng banyak ba long hakten bleng ngimi i ba kadan kono kijing kendu Kristan bikin pet yap no nagani ke perthai kin sulit no le song no sya kono ke jaka ban suri no rung spok ki krem light stang la de ka por basisa kalawan da ka white bed te kum ka ta ka por tu bleu la banong kiri no spok krem mo ka jia kum ta long ki stan harum dala jure ka jing penstom benjong niro taus patsa niro uba penstom hi ka stan hadu uba upot ba ule kum no ute yaki te iki hakiding pus manong no kumolong ki pus elektrik lenter jong kanong ba room nang ta sa theu phanyang sa iding iki ba ka tu ka ding ka ba me no na Kistan ka besya thang kan pensai iki lenti jong kanong ba room hadu ka ta kisya ti rei nomor bakalong kamun blai ba Kistan baro kinam sya penyam te uyalam iki pelat iki begini syong snong no lani kini sa no kimi ti kimi mde bagi sa steban sa sepo kita ki cekak ki bolong underground mde ki krem tambalong kilong underground dalom ki krem nomor hapo kini ka basajrong ka khando jong nong barum sepo kita ki underground kidon ki jakatep ki brio ki catacombs te namar bakidang de ki jong percaya ti tieng bha ye ki lom jik tap namaru bomman de pon pau bor hi ye ki
dang dan po ka bor jung tikim not ban le rung se the po lum jing tab ban le kam ban pen stom Kristan tu ka jing punya bestar du blai ki Kristan ki sa no sta ki khot ki catacombs ni kita ki jaka tukum ta kita bo blai wi bet ban pensa ki beteng ya ka kam but haba kimi pan kile ban yo kalan ban sakhi yo trajisu kile ban yithu isfang ju ta ka daw ka salon ka balang han room lamda kumta te seno ka le mi ka balang room ka balang se ka ba u pasal Paul utho ye ka sithi ka ba dan ka dor ka ba khrau bha na padeng gi sithi ju baro namar ha ka sithi si ki nong room Paul bnia bha ye ki nongrem jong ka jingai Kristan lani kita ki jing kai tenrai ka mangyong ki doctrines hado ka dokon hai ka hado ka nong ka ba sipo hoi wat khatwei ru tama khatwei ukran ni ka jing de padang ki Kristan but ka jaj benru Israel ba kumno bo blai utmu ban panwan ni ki haju ndai ba Kristan ongo kini ki Israel te ki bakanta Jisu un sung khai noi ka tau Paul wong wat sung sarong o namar ngi dei kita ki ding ulip ki ba ding ulip khlau ki ba blai u krap nani u penisno lang bat uta uding ulip batenrai tiu thiet jong tau ding ulip nani u met ba jong tau ding ulip de mano de try Jisu ki tanat tenrai jong tau ding ulip de ke Israel but kita not ki bala krap rengkat dei ki bomde Israel ki bala pediang yu Jisu bakin long lang ho wi dian hado ka kitab jing pen pau pin pait kal nong bakhado ba utrai Jisu ude utau thiet kumbalo ong Isaya tikani kedi kata jing thmu ba ni indan ha ka perthai bat bangi yin beteng ya ka kam ka bo bleu bu ingi bada ka jing don jungi ka perthai kanwan ra ya ka jing kermen ha ki wei pat ki parabrio mo te ka long ka basisya bahaba ki brio ki i ya ka jing im ka basisya jong ki Kristan hoit ka don ru sibun ka jing kren ben yang i Kristan namar ba habang ila ke bomdai ka don ru ka jing do jing kermen ni ki wei dari habang ila ka manu blai te kalong ke jing kerkhui ki we mar ka wanra ye ke jing kermen ka wanra ye ke jing susngan ye ki we ki bompat ngai tra Jisu te kani ke jing im jungi ka ba u bleu la ai kam dei ke jing im wa bangin penlen ai ul ai ngi ka ta ke jing im ka ba slei da ke jing ai ke jong tra Jisu da ke jing lam man sem khoi kam dei bangin im nam tai la di kam bo ong tra Jisu ba kam lu kala blat no laring im tamai ledi tekamat kata kajing long mlo jangi ka mentoi su tenrei ba ngingin ya khle bat ka perthai khlem da pen bet tinget ya ledi pat da ki jing kai jong perthai ngimlaj ni kita kinwan len shop ini na bro saudong tenrei ni don kam ya ka jing pen khuit ka jong blai ula pen khuit jangi hambo lama bi ki pop jangi bangila pedang tra Jisu mereka baman ke sengiru ngidon kami ke jing pen khuit lani ke jing pen kerpang ke jong u yangi khanang ba ngila ban long sisa ki atiar ke jong hagani ke perthai ti habang ngi im kumta ngi im ke jing im ka ba ko ngo yu blai hagani ke sla khando ka bo ong ki so ba bha jong ki jing ki so jong ke jing im jong ki jing le ba bha ki good works ki ba mi hadin bangila ngai hu tra Jisu kata kan kedai kabawan rapat ya jing kerhu ya perthai kata jing penbang lu ya kan ya perthai bagi beriu kinyo deng ya jing penem ti kata kedai kabau tra Jisu ukerpat hakani kedokhat bakhatsan ba wong ben sumari ki naka haino baman ti hoi kadon haka English ka ngansu pulih hendak nak English ka don ka abangi kidon kat kom gi version kidon gini to kanika
kabadi ka Greek rukadan tamatong abi ngan puli na kanika New American Standard Bible kong I do not ask you to take them out of the world, but to keep them from the evil one. No baman mo. Tadi hoi ka old version jo ka Bible jungi te ka bakhaman shwa la translate na ka King James version. Haka King James version pat kong I pray not that thou shouldest take them out of the world, but that thou shouldest keep them from the evil. Lani from evil. Mo. Na kata ka basniyo. Da te ka New King James version hoi ka di ka bayajan ba, but ka dehi ka jo kum ka King James ka sulong ba ka di ka kentien pat ha ka ba ka kentien pareng ka ba penan kam ka di ka ba penan kam menta te kam laru ban sung thu ika te hoi ka tu sorry ngam dan ni kalat nota ta tikidon kini to kini United King James version rukadon kini pat kaong kumju I pray not that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil. Mo Tika kit jingmat kumjo hin mar ka bajing baman kami no setan te kamat ba ublai un sumaringi na ka baman te hangingi iru ya kata bo transu kwa ba habangi don ka percaya pat ngin susya pengop no hakani ka percaya ngin sungam jelop no haki jersi jong ka percaya dia kata kalau banjai Kristen ada ule pat insting do kata nong ang nganya khlep ba ka percaya kanang bagin wan Jesu de la dia pat upanya stream na ba ka percaya ngidon na ka percaya tang ba dan kami bangin pensa ia kata ke jinglong ka ba thamai ka bala ai ngi kam dei syo ke jinglong ka barim jungi tak da upol ha ki jinong rom ka nong ka ba khadar ya kan mau itu bro bau ong bang ini penyesrim jala di bat ke percaya lah ni ke jingmut jing perhat jungi ba ke jingmut jungi kan nong ka bana nang penthamai bat tuat pensrim rengkat jala di ba kani ke percaya ndri tu pen kala durno ila di kan da ke jing penthamai ke jingmut jumpi kata ke de jing kan tu tuy hoi teng haba sit ram kwa ban ya thu phong Jesu kwa ban ban ya jan bagi para beliau ban ya thu teng pat klat no bangi hab ban bat pat ya ke jinglong Kristen aladi nyimla ban ya penbuat ya ki jong ka perthai ki bangi te bakam de ka manublai tu Yohanes utho pat khisti jong ku no namba baro kita kijing sarung thala jong ka perthai kijing ko abrai jong ka do jong ki khmat ba kijing sarung thala jong ka perthai kim long no kpa dre ki long na ka perthai tingim la asu bani simbata bat kita to te abu trying Jesu doi kumni udan ru sekawai pat ka ba udan ban ong sepang kejing long tenrai jongki hadin bakila pediang kedekhat ke bakhat riau kalong ke ma u peteng ban ong biang ke jo ke bul ong kedekhat bakhat sang kim long na ke jong ke perthai kembanga ngam long na ke jong ke perthai mo ting hap kan mau kata komat ke identity jongi kalong bangi ngilong ki jong blai nyap kan mau kata kumangi kan mau ladi ngadin na kaying imei pa ta mo ngamla masong nga kat sebadan de yang jonga kadan ka identity te kum ki standing teng ya kendo identity crisis ngini kisngi nomor ba nyimpen tikna ya kejing de le jong bat utrai Jesu we bangi langet si sha utrai Jesu ngila sontu ikatan rai le jong ka identity ki jongi de utrai Jesu ndri habang ni kham nget si sha ngi kham buat si yu ka kulmar no ka identity jong ni
Bat kum tangi sedang penbuat di kepercayai. Ni keren kepercayai. Teng-teng ki kentian ki mi na ki sentur jungi kila long kampalat bannya ke kalong ha kepercayai. Tekadu no kata kejing banglu kejungi. Tengah keren nyeledi, keren ngilang bangi hap ban mau kani. Dan mereka ni kamdei tang na ka bor jungi. Ni hap kan mau kita dapat. Kam ka bor bleng namla ban im kum kita ki breu ki ba ublay kwa ingi ban im. Ban ngimla ban sungsarong la dangila ban im kat kum kaman ublay ngimla ban sungsarong namat do sungsarong tang sifang laham. Kadan kerjingkai kum taruh ke Bible mengitem. Tegak kohan ka bakhan nyo tra Jesu kran sifang kata kabor. Tupan kentang yaki da kejing sisa. Kaktian jumi kalong kejing sisa. Tegani kentian pen kentang tentang habang isu perkat kelum perkat ka ika bakut kata ka diga bekentang. Kajimat tenrai jong kaktian pen kentang kamde kata. Kajing kuat kadan na kajong kajing mun. Kajing pen kentang kalong na kajong kajing mun. Te habala pen kentang yano syau blay te badhaba kiyat badu blay kadan ru kajing pen kuat. Temi ke jinglong ke bakhuit. Hakatian pareng pen kentang kedai ke kentian sanctify. Kuit pan kedai ke kentian holy. Mo. Dan rei kedan ke jing dai pat ke bejan. Namar habala pen kentang kemat lapen kerpang. Di kita kiba ong hakatian ublai kiba long holy kedai kita kiba lapen kerpang. La set apart. Kemat ba la bu iki la reserve iki bakin long ki jong ublay ba ublay penan kam iki te pol batai bahai kata ha ke sitis nong rom nong banrio bangim dei syu ki mrau jong ka pop mo la terter ndrei ngilong ki atiar jong ka hop ngim dei syu ki atiar jong ka pop te hambangi lapen kentang yengi kemat ba lapen kerpang yengi lebu kerpang ini bangin long ki atiar ki jong blay hagani ke percaya te kamdei tang ini ki breu kidon ki tiar kita ru bangi penan kam namenta ka kamu blay ngiong i pen kentang ki kathau balapan kerpang ki tu ki tiar banam penan kam ki namenta ke ke baman gesngi nritang na menta ke bedei bat blay jayu ya usim ubah buat yo bukan asal mo ubel sasar mo ha jayu yo hakajing snow kemen snow bah kata namar ba ke hima ju ketika bahe ka bayar la se sim tri sitam ban klanya ke hima kata ta bukan he kata ta du parat ju bukan asar bala pen kraw ke hima Babylon hadu ba kalong ka baklan ka bagi septiang baro de kata jingku ale kemen sei ya ki khuri ki bala sim na ka temple ha Jerusalem ya ki bala pen kentang lani pen kerpang na ka benta ka temple namta ka jing sakri yu blai ka jing mani yu blai tang hadian ka tukat ni kawan ka tu ka jing tho many tekel uparsen la syamimi la thau yimi la syamimi ba meduna te anspen prano ek hima ka jomi bat kala jatang hadin katukan ni ba usim jong bami na ke jat rio jong ki mit bat ki Persia ulawan banjok thaman wa iki te kata ka dei kejingmut bepen kentang bepen kerpang yaki balangai how try Jesu ublay ulapan kentang ulapan kerpang yaki bakin longgi atiar jong bakin don nak ni kepercayai baka percayai ro kanyo alam ya kani kejing kerhu jong blay baki wei patru ki paramansim kinyo alam ya kejing kerhu ki bau ai long bau try Jesu kat ki bakloi ban pediang hoi kindon la si ki bom kloi ban pediang kata ta kasyong ki
mereka mana boleh kalau berbarok kenyos ngau ya gani kejing ai kejing ba kejung boleh ki bola ai kejing penem ha barok kat ki banget ha khun jung Jesus Christ dan syu ganu ka dor badawan nam nangi bangin siu la siu hi do boleh lembau khun jung khanang bala ban ma ki pop jungi ban ai ngi kejing im bom jukut ha ka hima kejung boleh tiga tah kedai kejing im ke bekerhai ke bau trajisu kulan ke bau lakulan nam tagi beriu barok kat ki bangin ti wong tepen kentang ya ki daga jing sisya tekai ke pen kentang ini ke penlong kerpang ini kedai bakasyong ke jing sisya po jongi hoi haka bapau haka jing im kai kata jing sisya kedai ke jing im jong trajisu uang nga bolong ke jing sisya kelenti ke jing sisya kelenti ke jing em ke jing sisya hak ha person la ni tau ba em kapau kata ke jing sisya nomor try sukat ke baule kat ke bau kren ke jing em jung na dong sedong kalong ke sisya dan ke baka sengio kumba kalong ke jing long jung play dan ke baka sengio ti hawai pat kaliang ru la ai ngi ke jing sisya lembaga ni ke Bible ke ketien ke jong play. Tiga dan kui ke jing ong don weu